Ka Israel kam shym la dei ka ri kaba kwah ban ïakhun thma bad kano kano ka ri. Hynrei ka jingther jong ka Israel ïa ka Gaza ka dei ban pynduh jait noh ïa ki lehnoh Hamas. Namar kam kwah ban shah lehbeiñ ki briew kiba don ha ka ri lajong. Lada ka Israel kam ther ïa ka Gaza kaba shong ki lehnoh Hamas, ka mut ba ka khlem ïeit wat ïa lade ruh. Namar ba ka ïeit ïa lade, ka ïeit ïa ki briew kiba shong ba sah hapoh Israel. Na kata ka daw ka la ïada da kaba ther kylla ïa ki lehnoh Hamas khnang ba kin duh jait noh ban lait na ka jinghiar thma biang ha kiwei pat ki por. Ha ka jingshisha, lada ka Israel ka kwah ban ïatur thma pyrshah bad kiwei pat ki ri kum ka Gaza, ba la sdang ban hiar thma ïa ka Israel da ki lehnoh Hamas. Ha ka jingshisha, ka Israel ka la dei ban bom beit naphang lada ka kwah ban long ka jingumsnam. Hynrei na ka daw ba kam kwah ban shim ïa ka jingim jong ki mynsiem kiba lui lui ka Gaza, na kata ka daw ka dang ai por ïa ki paidbah jong ka Gaza ba kin mih na katei ka jaka ba kin lait na ka jingïap. Bad shuh shuh mynnin ka sngi la ïoh jingtip ruh ïa ki trok kiba ïeng lain ban rung ban leit kit ïa ki mar kiba ai jingïarap sha Gaza na ka bynta jong ki paidbah kiba shong ba sah ha katei ka jaka. Hynrei lada dei ba ka Israel ka kwah ïa ka thma, ka mut ka la shu pynlong beit da ka jingïaumsnam markylliang katba lah. Kam shym la long pat kumta, namar ba ka Israel ka dang ai lad ïa ki kali ban leit ai jingïarap sha ki lanot kiba don ha katei ka jaka. Wat la ka la ther ïa ki bom khlem sangeh sha ka Gaza, ym dei pat ba ka ther na ka bynta ban pynïap ïa ki paidbah, hynrei ka dei ban pynduh jait ïa ki lehnoh Hamas. Ki lehnoh Hamas pat ki la byrngem ïa ka Israel ba lada ki sipai jong ka kin tur sha ka bynta jong ka Gaza, kin pynap shrip ïa ki. Katba ki sipai IDF jong ka Israel pat kan dang shim por ban tur thma naphang ïa ka Gaza. Ki sipai IDF jong ka Israel ki la pyntip ruh sha ki nongshong shnong jong ka Gaza ba lada don kino kino ki briew, ki kum ki riew paidbah lane kino kino ki briew kiba lah ban ïathuh bad ai jingtip ïa ka jaka ba la buhrieh ïa ki nong Israel kiba la shah rah bor ha ki lehnoh Hamas, ki sipai jong ka Israel kin ai ïa ka jingïada kaba pura na ka bynta ka jong ki bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Bad phin sa ïoh ruh ïa ka jingïarap da ka pisa. Ki sipai IDF jong ka Israel ki la pyntip ïa kane ka jingpyntip sha ki nongshong shnong jong ka Gaza da kaba sam ïa ki kot lyngkdop, da kaba pynhap da ki liengsuiñ nalor ha ki bynta jong ka Khan Yunis area. Ha katei ka kot lyngkdop la thoh ba lada don ba lah ban ai jingtip ba shaei ki don ki briew kiba la shah rah bor na Israel, ïa kita kiba ïathuh lane pyntip kin ai da ka khusnam lane ka pisa. Bad khamtam ka jingïada na ka bynta ka ïing ka sem jong ki. Ki sipai Israel ki dang pynslem ban khynra naphang ïa ka Gaza. Namar ka dei ba dang don kitei ki briew jong ka Israel kiba la shah rah bor ha ki Hamas. Ki sipai IDF jong ka Israel ki la nang pynkhreh bha ban pynbit pynbiang hashwa ban sdang hiar thma naphang ïa ka Gaza, namar kam long kaba suk ban hiar thma kyrkieh ïa ki Hamas namar ka jingdon jong ki ïa katei ka tunnel kaba long kum ka tiar thma kaba khlaiñ bor. Namar ki lah ban buhrieh ïa lade bad ki tiar thma ruh kumjuh. Na ka liang jong ki lehnoh Hamas ki la kop ba haduh 35,000 ngut ki sipai jong ki ki la pynkhreh ban ïatur thma pyrshah ïa ka Israel. Bad ka la ong pat ba lada ki sipai jong ka Israel kin tur pyrshah sha ka bynta jong ka Gaza, ka mut kin hap ban ngat ha ka shrip kaba la pynap da ki lehnoh Hamas. Bad ki sipai jong ka Israel ki la shem jingeh ruh na ka daw ka jingdon jong ki office lane ki jaka treikam jong ki lehnoh Hamas ki don ha ki bynta ba don ki paidbah. Dei na kane ka daw la shem jingeh ba lada ki sipai jong ka Israel kin bom ïa kata ka jaka, ka mut ka jingïap jong ki paidbah ka la long kaba bun. Ka jaka treikam jong ki lehnoh Hamas ka dei kawei kaba don ha khap jong kawei ka skul. Bad kawei pat ka jaka treikam ka don hajan jong ka UN building. Dei na kane ka daw ba ki dei ki jaka paidbah, ka la shem jingeh ïa ki sipai jong ka Israel ban bom naphang ïa kitei ki jaka treikam jong ki lehnoh Hamas. Bad ka don pat sa kawei ka jaka treikam jong ki lehnoh Hamas kaba don ha syndah jong ka masjid. Ki sipai IDF jong ka Israel ha kane ka bynta ba ki la ïit bniah bha, ki la shem jingeh ban ther naphang ïa katei ka jaka treikam jong ki, namar kitei ki jaka ki don ha ki bynta ba don ki jaka paidbah. Ka jingbuh jong ki lehnoh Hamas ïa kitei ki jaka treikam ha ki bynta ka jaka ba don ki paidbah ka dei na ka daw ban long kum ka stieh ïada khnang ban lait ka jingshah hiar thma kyrthep ha kino kino kiba leh pyrshah ïa ki. Namar lada kin ther ïa ki, ka mut la long kumba ther ruh ïa ki paidbah. Te hangne ki riew paidbah ki la long noh pynban kum ka stieh ban ïada na ka bynta jong ki lehnoh Hamas. Ki shipai IDF jong ka Israel ki la ong ba la ar taïew tam ngi la ap ha ryngkat ki tiar ïaleh, ngi la thait ban ap ïa kata ka por. Hynrei ki la ong phah noh ïa ngi shapoh Gaza. Bad ka jingpynslem ban ai bor jong u Prime Minister ka Israel ïa ki shipai IDF ban tur noh sha Gaza ka dei lyngba ka jingdon jong kiwei pat kiba la pynbor ïa u ban pynsuki ïa kane ka thma ryngkew. Bad la ong ruh ba na pdeng jong ki lehnoh Hamas kiba la shah kem ha ki shipai jong ka Israel, haba ki la kylli jingkylli ki la phla ba uno uno u dkhot jong ki lehnoh Hamas kiba ïoh ban rah bor ïa ki jaitbynriew kiba dei na ka ri Israel kin sa ïoh ïa ka buskit kaba heh da ka ïing lem bad ka pisa 10,000 US dollar, ba lada ki ïoh ban kidnap ïa ki riewtymmen lane ïa ki khynnah rit. Bad sa uwei pat u dkhot jong ki lehnoh Hamas uba la shah kem ha ki shipai jong ka Israel u la phla ba katba u dang siat ïa kawei ka met ïap jong ka riewkynthei kaba la thiah lyngktar ha madan, hynrei uwei u commander jong ki u la hla bad u la kynhit ïa u ba ym dei ban pynsep ei ka ïa ki kuli ïa ka briew kaba la ïap. Kane ka jingïathuh jong kine ki dkhot jong ki lehnoh Hamas ka dei hadien ba la pyllait sa ïa arngut kiba la shah rah bor hashwa. Kawei ka dei kaba 90 snem ka rta bad kawei pat kaba la dap 95 snem ka rta. Bad ka jingpyllait noh ïa kitei ki riewtymmen ka dei na ka daw ba ki la noh palat ka bor bad kim shym don ha ka met kaba koit ba khiah. La pyllait ïa kine ki arngut mynnin ka sngi ka 23 tarik ha kawei ka madan sam dawai. Kum ban shu pynkynmaw ba mynnin ka sngi ki shipai ka Israel ki la bom ïa ki jaka kiba la suba ba ki dei ki jaka shong rieh tngen ki lehnoh Hamas. Ki la bom haduh kumba 320 tam. Bad ki la ïoh ruh ban bom ïa ki jaka kiba dei ki tunnel lane ki jaka ba la pynlong station da ki lehnoh Hamas. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki video.